Ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra Hspdp da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kat baka sorkar Meghalaya baka sorkar Assam kidang bun kam menepan baik upur Assam jong ki henriu teli ki Jaka ki badan hapadang kajinga ka japut henry ka sorkar Assam kala pha de ki Ophisar ka Tnat revenue ban lej thau lej wa ya ki kat tu kat ni ki Jaka ka thain Langpih ka bahap apo West Coast Hills District. Ya kanila pensengau do presiden jong ka Hill State People's Democratic Party uba KP Pangyang ha menteri rang ba ka jela ukandrat kongkal sangma hadian bagi bor sensyar snong jong ka thain Langpih kila Ujor sa sorkar Assam bat sa kipulit jong ka Langpih anti dacoity camp ka sorkar Meghalaya halor ka apahara jong kipulit Assam ha ki snong ki thau ki badan ha ka thain malangkona bat ka jingwan thau khando ki Ophisar ka Tnat revenue na Kamrup district sa ki thain Langpih lem bat ki weide ki snong ha ki tei ki Jaka khaput uba pangyang uloong ba ka jingwan her jong kipulit Assam ha ka thain malangkona ban apahara kala pensyong seir ki patba khamtam ha kum uni upanai baka don ka jingpen kre ka Christmas da ki riu ngai Kristan to nagaleng jungi pen pau ki sungu ke jing ai kublai kerpang ke MDA government ke jilam si Mr. Dan Brom bat ki baro ki partners jong ka sorkar MDA ki palasim khian ka kam ke ngingedang up ya ka report ka ba kumno kan mi hadin ki kren jong ki chief minister hadin begini ki atli ki regional committees jong ka Viboy district but West Coast Hill kila submit ya ka report jong ki Jaka ya ka finding report jong ki Jaka sorkar apring gani ki ngi don khandiat ke jing sngo bukho ba menin hakini ki katu ni singi bladep wan phatrik han malangkona ngasem ba ki don buntli ki snong ki badan hapo ka tarabari sector kum kashnong huapara khasi salbari Joypur Kohimara ba mentala chita yu tam ki don gini ki kajingwan bhorti jong ki pulit Assam hagishnong ka baki ngakadom dan kani ka permi ka tension phi menta ka don sa Christmas Eve ka baki biu ki kwa ban pen Christmas ki jingwai ne ki drama ne ki jingkhwai mo tenrei biu ki myo shu ban songsuk songsain gani ban suk musim ban hun musim mar kadon ka patrolling as if kadon gani ka don manu reba diwat kem gani kim sha bakin email lu kin ya lu kin ya kamena lu mo hang ni ngala report ni Jaka all party meeting of chief minister ba ka jingsuk peace and tranquility be well maintained hagitu ki Jaka khamta mi don hapren ka cordial relation mutual and amicable solution for the state. Bukanam day bandon ibor pulit hartu kishnong badan cingkaja. Nalang si Mr. Ula simkaya gani but lo pain ka kam haki chief secretary ki commissioner but ki district administration ban pen baik daga basuk basai. Point number 2. Mensingi kidan pada gue ka team jongka jongki officer jongka revenue jongka district Kamrup. Kiwan ban thau khando ki stang nang thina po ka nuapra minsisi ki ireshnong hangtu ka snong nuapra menin ki kiwa dron para ki thau saudong saukun ni ka snong them ka jingya stip ka snong dron para bade ki long ka ki ro menin ki ongi ki ba ki deben sanya sindon ka ne ka thau khando kumnong in thau khando kumnong in register khando awlang apa ding timpen baik jong sport sorkar jela ya Jaka kanja tikira phet no kumta to kimyo ban thau ya ka dron para te ringa sngo menin biang ki wan thau kumnu ki ya na khlau te kisnong kam sha kat bagi markhmat ki be no ki te menne ka singi bada ka layo khobor menin bakin wan to ba hindro sama khaw chairman jokrai misaw wong yang bangan wan seselong ne ngandon sethi ba mata kasi kinwan Langpih ke bumut hapo mokoi bari hang ni halawa ong mangi harsan nagar ong maki mana Assam ka kapteng thmai joki nang tahang ne jan umwali maubna mo ki don sibun ji
presiden jong kini peli te menegasi por khat arsiteng ba hinro dalade ber secretary bat ki khot jong ka steve darbar jong ka raj kila lejang tu kila kedu markhmat kila kren markhmat ba kumno phiwan ban yu ban thau khando ha ba preng ke jing pen bai kum tu dang wan ki chief minister arngut dang akan tu trik bisa November ban pen bai yang ke Jaka ban sahab Meghalaya Assam te kimnet yong em ka government ka phai ni ban churip ban thau ban wo ban ba ang tu bi wa ban register ki Jaka te na kaliang ba hinro te umngai te don we in charge yung revenue poko circle te anu tu jing thok tu sting na phas tu ba usar phas ngai tu ka sithi nang tabat kidur bom upload la re te ki babun ba ka nimyo marka poor ka network coverage te menta pada ha ka jingilang ayo la pada ban raise ki issue chief minister berkat kabinet ki don lang tu da ka ong ba kini ka jing thu khando ka long ka ba apply yang i kam tam ha Langpih bukan don ka jing le tam ka khando ka siap ngi ka ja khando siap te ha ba pi thau khando ka pau ba ngi la suspect ki ba ka de ka kamba Assam se ka le da ku mai pat te si sendon ka pat personally ha usi misa ha ku meeting ba misalnya si sendon ka counterpart jong ka Assam government bukan de ban thau khando ba ki ba ki tu no e ka trust kumno hamadan dang ya baik dang ya suk ya ban ban baik kumno pada ni si maka Assam ko wan thau wo ik Jaka ta dia kani si meso ulong ba ngi dei ban pentip ma do shaka Assam counterpart bat bakin pensange no ya kata ka jing ki aga jing suk ka jing ai kan wan te khatu ni la ya kren ru ba Langpih ka ni we ni ki sector ki banaki literally ki bampat som labu ha first phase ban baik te bat ki we pat literally the ya ganeru ila la area gani la rei sakani ga party meeting ha government markman tu te ganeru kin sim khia ba kanam don ka jeng sai samtam ga Langpih ni ga block 2 ni ga block 1 ka dan bukan point ho ka thong jong ga jing pen